Kiri orang ba kilong kemi long pa jong ke Hima Sohra ni kesngi ke lependram jur ya ke Jingkren jong ba arden hamaulai habi ade ba ke jinglit tur ke jong ki syaki HADC bat ke jingkeno ba ke dikinong kershan jong ke NPP. Na keliang upa im laborious manik SM unong aibut jong ke senjuk ki klik nong sensyar Hima Sohra uloong ngiwan hang ni ban Pynphai ya ke ke belathat madan ban penbenai ke belajar district council ke badai Khubor ke ban pet ya ke riti ke dustur ngin om ya kle jaktung ha ka street level party politics lani kinu ki party politik ki ba phila ban khot kerteng upayem laborious ulaban rap da ka poong ba ka politik kamdei ban yorung ban penjot ya ka san kerwo ka san dorbar ukhun khasi kata ka dorbar ying ka dorbar kur ka dorbar Shillong ka dorbar raj bat ka dorbar Hima kini ki grassroots democracy system la prang yaki de ki spa ki hajar snem ha ka jing telun jong kapor Shushu loong baka kamram ka jong u kamlong ban Pyrshah baka baong mga kalong kabadai Henry ka kamram jonga ka long ban yaibat ya ka dong musa ya ka syarak hadu bagi kun ki hajar ki live house aim ken lap bagi ya ka linti ka badai Uloong ru ba uba arden ula pentho briai ki kun ki hajar ka Hima Sohra bat penban ya ki briu ki balui kum ki briu ki NPP Phimmon ban yoi ba ka jing shisha ka jing mi ka jongki kamde na ka party politics Henry ka mi bat ka kersoi na ka jing iet ka jongki ala ka riti ka dustur